Hello everyone. Mynta sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel. Mynta ka sngi ruh nga don shane sha Wah Mynsngat, nga wan khwai shane. Namar ba mynta ka sngi nga don tang marwei, namar ba ki briew ruh kim pat don re, namar dang step. Namar mynne nga mih na ïing katno baje, nga mih 9 baje na ïing. Te mynta la por dap 10, te hap ban ïaid 1 kynta. Te ka um ruh mynta ka sngi ka kham long sngur bha, namar ba kam da slap ka bneng. Ka slap ka bneng ruh tang ba long kam da heh slap. Te namar ba shane sha Wah Mynsngat te ki ong ba kham jngut ka um ba kham dait doh, tang ba mynta ka sngi pat te ka long sngur kamne, tip dait ne kham dait doh. Te ngan pyrshang ban khwai, te ngan pyrshang ban khwai mynta ka sngi u jingbam dei tang myndia marwei, ym don jingbam ei ei. Tang myndia marwei, namar mynnin ba la ïew i mei, nga pat thied na i mei, uta myndia shi pawa ei mynta. 40 tyngka mo. Te ngan pyrshang khwai kein mynta ka sngi. Ka long kumno, dait ne kam dait. To ngin ïa peit mo paralok. Une u dei u rynïeng khwai doh. Te kane ka dei ka wah, ngin pyrshang namar ba ka long kumno tip, rynïeng ruh ba rangkot. Te jingbam khwai pat eh. Ine jingbam khwai. Tu. Une u myndia bad u spring. Une spring ban bam shibit kan. Te thep noh bek kan. Jingbam spring. Te katu pat ka dei ka eit masi bad skam mo ban pah dohkha kum ong ki ruh ki ba heh. Ma ngi te bym ju khwai te. Ïoh nam ïoh, te ngin pyrshang kein paralok mo. Paralok, kawei nga la ïoh. Mo, kawei nga la ïoh. Te tu jingbam khwai. Namar ba ngam lap ring video, ka por ba nga ïoh. Ani tang ini wei doh ruh ka reel ruh ka la pah bit krak. Ngin ïa peit une u dei khwai jong nga te mynta pyrshang mo. Ïa klok. Hap tang sa shisien. Ngat mo. Hap tang sa shisien. Sa shisien. Oh. Hap man. Ish. Kya ba bhai? Ish. Eh, man. Pergi salah. Nah.